Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublay pi baro kinilong ki khubor bam takasngi. Kipat nong Krishan jong ka UDP 9 nong po constituency kilami pat ba ban ai jing job yang ya ukertong ka UDP uba Maral Bond Syiem ka UDP nong po constituency hai ka jingialam jong uba Maral Bond Syiem upelong ya ka jingiaid rally daki kali arshaka bat sau shaka ya ka belasdang na nong po shatol gate arpomer bat penkut hamadan football jong ka umden ra nong tru riboy. Hagate karali jong uba Maral Bond Syiem daki pau hajar ngut ki pat ba nong Krishan ki balalet ban ya ai mensim ya ukertong ke UDP. Hapning ke jingiaid jong upat ba ya uba Maral Bond Syiem haringkat ki lama jong ka bom ka badai Namar jong pi.